Ni kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Mentapat ngadan bali ba David Karsati. Ukartong jong kaseng BJP ubanyakun nanong thamai constituency. Ai kublai pi ba David ya kapor fila pelaj banwan ni po studio jungi. Pediang subaru pi ya ke jo kapor. Banyo nyakren namta kan ka cingpen kre aja ya kan election MLA arjal fulai te hak bane kong ba David ngakwa am klina fi ma fila yakun ya election MLA enten po maureng keneng fila long ro MDC jong sorang kham kai ka daw pen long fi wan sa nong khamai ma bani le ni election menta nga ai khublai ya ka channel BTC ka bala khot yanga bangan don hakene ka studio ko jongka hakaba ka manga ngalong komo kandidat naka nong thamai constituency ngayolat ban yakren bat ban pensngeu syaki nong ngap jong ka khasi chantia bat kumjuru wat hamai khalia hebro ko wei nga ai khublai ya phi ya ka jingkali ka pikali nong kong yanga ba lenga wan shanong thamai ba arpus ne menchuang ala dei UMDC na po sorang kham constituency ngalayale election MLA ru na po maurong keneng constituency te ka jing kecubab ya ka jingkeli ka jampi kalong kadaw hakaba manganga long utau breu ubal sutenat ha bandon bentalang haka ya trai sungub ha ya rap ya ki breu te nadin ba ngalalong kum MDC ka yeng chonga ka ba ublay lakar khu ka don hapok se te nga chong nga sa hapok se nga join bat ka BJP nadin bangla eno ya ka UDP ngadon bat ka BJP mental aku mak national duna ai haka jing telun chong ka por haka jing ya trelang bat ka parti BJP haka jing shisha ka jing rum chunga si BJP kalong ban pen klanya ka parti hendrai ka parti pat mentau snem kala ibet yanga ban shim bat ban Cik ban hukum ba ngadai ban yang yele election na nong thamai constituency tengah mula ban yele persyak ka ya gajing ibet jong ka parti nadin ba umudi wan hat pratrik Disember kino trecho parti ki wan tigi ong yang ba David menangkan ban election nganget ya kata bat mentang ya shat ban penkre ban penito ban batai ya gajing temu changa ko mo kandidat na ka parti BJP bat na ka arway nong thamai constituency ladaki pajba ki ibit yapi ma banjit agani ka election bafin long ko MLA ma ki ai ki mat la ki bafin tray namta ka nong thamai constituency kimat kiba ngakwa ban tray na ka nong thamai constituency kadon ha ka personal appeal ge jonga tang nak bata ka nong thamai constituency kata kalong ba ngam persyang ban ya selok bat ki breu ba kam day ban don ka ching ya sngo ya per niam ha ba ong ching ya sngo ya per niam ka ba mut hapdeng ki kristan ru ngidan ke cing sngo ya per bala palat kata kalong ladangim don naka cuk ka kun hon balang naka kan cuk ka denomination ba ong pareng te nganga sngo bakani kadai kata ka cing kalarung ha ka cing sngo gojongi kabala I ma penban wat kan pencot penban ya ka cai benriu ko jangi bat kecing ada siang si semru kata ada ke mga I ko mubriu uba kat ka niam ka dan ban trekam hangta
te kata kedai ke number one. Ba harapan namar ba ngadon haka parti BJP ke man kapor la syak kena baik ba kedai ke kata ke parti ke bakwa ban pendojat wat Kristan ro. Persyak Kristan la ne pendojat non Kristan. Kendai senem duna ngadon apa ke parti BJP. Da ka buram ngaklem yo I bandon kum kata. But ban pensisya ya kata kelong. Bagai BJP kam cu khang yu Kristan bolong member jang ke BJP. But kada thungru kada ailat ru ba Kristan hi unbat ya ki post ba pher. Tina mar kata kene ki kren jang ki breu mansua ki baong ba ka BJP ka persyak Kristan ka BJP ka kwa ban penduk jat wat Kristan ngas ngau kalong ka ba kelah do kata-kata. Ya ka ba ka jing jubab kum ke parti ngidan ban ai. Kalau kat bakinang kren sneu ki breu yangi. Ngimnan kam ban jubab iki de jing sneu. Rengin pen I de ki kam. Bat ki kam kita kilong ba ke jing kren jongki. Kan hakui kasi kan don penban wat ke jing le rain ru. Bakin kren ko buta jet kitin. Kata kalong hakaba menakini dan kumba san banai do banai. Hakapor bani shuffle ya ka minister po Delhi. POE kai baga PGP kale. Kata kalong baka thung ya John Berla. UMP bocop dang tang kasit ke Bedangkong nang tay na po West Bengal. Katung yu hukum minister bani pek ya ki minority. Tina mar kata ureu Kristan. Ki Kristan India ki don tang ko balai klor ay. Ha? Boros kata ya kini ka portfolio lane ya kini ka syuki minister. Pi kum kinong thokot khubor, kum kinong wat bnia. Pi iba baro deki kata ki pau kisnem nyoposan teli kisnem ke India kala sim kelayat. Man kapor ya kini ka portfolio lajuban dah ki perlok ki bade ki MP na po Muslim. But haba change haba ngi kelaya kene isim ya kene ke syuki kadang ke cingki win ke besakai pak parti. Ring Modi wong man. Namar baya ka parti cingi la syukran baik tang da kata ka baong bak ngi persyak ngi pak ban penduk. Ngi ais non ya Kristan. Belum MP jangi John Berla baun bat ya kene syuki. Bat ka jing yarap kan long solan sar ya bara. Mensua kini ki scheme na po ka minority ministry. Kale shano kale bon a shano ngatrai pi kum ki media channel pitip ya kata. Tena mar kata daw ban penyo lang yani ru ki Kristan. Kini ke ministry minority ministry labat do John Berla. Bat hang ni nasngo ban ai ngo yublai bangidon prime minister uba kat prime minister. Ubam kuat ban keren dah ke basniu ke basniu. Ai ya ke jing sniu dah jing ha. Bat ai bagi berkin pet ya kata. Bat menta kumba su ong no. Marsen wan ma u ha kabor wan se shlong ngale yalam yu ha Rabat hospital. Baka project jong Rabat hospital kadon kebasan polai kulur ai. Bat ya kata ke file ladep don ha Ministry of Minority. Tina mar kata kadaw kidan ki scheme ki ba kacing internet ya ki mani. Bat kum ta ter kadon hakene ka Ministry of Minority. Kidan bon ba ki scheme ya ki ba mangikum ki minority. Ki ba rit dabal ki sya be compare bat Muslim don kan yaw crore hari India. Ni don tang lai crore. Te kane kadai ka ba la translate ya ka ba kadai ka true minority ministry ka ba Modi ulai lat ya John Berla bon bat ya ka. Ta de ki jubab sakit ba. Oh. TV penkan mau mentan deh ya kita gi scheme pen internet yang mani mah. Hoi lapan mana Modi hak tu por wan selong ai. Kila terekam nem ba dibit fi yang ni apa. Kalau kidiat hang ni, kadang kidiat hang ni. Kalau ba ya obreu ya ki katu kene ki breu la dangi la penyak kala dagi jing sngau. La dangi pediang wa di ba haru te kadang jing ko anta. Tibun ki dan ki bam trek ha bagi ai ya kata. Te kicing bam trek chongki ka pendekok kendiat. Teri nang ni sekmat kala
nani syakmat ni la nang ya sulok man kapor man bawan prime minister man bawan presiden jong parti man bawan ki minister ni persyang na kapor ban ye kendu ye kinong ilam niam jongi na do ki bishop ki pastor ba kum ka ter kinong ilam niam jongi ka bangi kwa ban pen sotho ye ki ba ka sensyar ka kadar kam dai ban ye stok than la ne kam dai ban pen ban ye stok than bat ka jing yo jing mentoi te ha ka ong no ka jing long niam jing long kristan jongi kam dai ban ye pen stok than bat ka jing yo jing mentoi ka ba ngi kwa kum ka parti ban ai chi sekri klem dodon kono ka badon ka baki mudur berang baladi simya kene ngi sate ngimdon telai cingte ngimdon telai sai kum ban kum ya ka skim ka bagi ai kum ka parti lana kum ka sarkar ka badon hari dia oh ngiyo i mo ya ki jingjia ki bajia hi kwe pat ki jalang ba David ha ki dang kidon ki jing sa pan pra jong ki mani te na ta kadon gajing penting man khang bam do masi te kum wai ni kinong yalam BJP mga kalina fi hato ki BJP ne pide kristan pide wai ni kinong yalam jago BJP hato ya kata gajing gajing tiang jagi bre jungi piju pen sengaun ha gajing yalang ba jong ka BJP le se pi kini kicing pen pat kicing pen i ha ki video ba ka ban pen pra ya ki mani lane penting banam syak bam dom ketu ci orang ban prai yang mani kini ki video ki khambi batang for election kata monu bale le ngatre upai ba un kham start sibun ba banwat cingtip bale le ya kini kalong ba lating balada mle kum kini ke BJP kan rung ha kan yo basu kan rung ha ka upai ba un kersian ke BJP bat ke BJP kan saklain kini ki long tang kita ki ong no kumno ki ba ka cimplan da ka wepat ki wepat ki seng la ki wepat ki kenhon ki ba kwa ban petrot ya ke BJP kata dia nam tak kata cing pen prai yang mane yo i teng gumto te matapat ke bapikli syapang ke bamdo masi wei bamdo masi pras nam siten hato hapo mekhila lami ba nam sya syu ban bamdo masi empat nam hendak ka don pat tang kane ka wei ka lomba lakhang ya ki masi ban ra na ka wei ka state cha ka mekhila jungi belai ki masi sithi don kini ki khar ki masi ki khenya ka kum ka wei ka belai jongki ka wei nak mentha ka belai ki jongki ti la sya ik la kim ka syu ba tu masi ka ba ki iman kasni kin sya rong no ki ka to ka ne ki bre ka ba ban le sya do na yiki ti ka ai pada ba ka BJP ka le ka lamba la ai da ki skin ba per ban ri masi mangi hane bagi ni apan man da ka mo hapdeng masi di khar tenga ko mangaru nga masih net khar ngam chu khambang namar kambang tenre ki masih par bami nang ne hi na ka chaka jongi hi ba im ye kal er jongi khasi hi ka bang bha te la ai da ka scheme wat ban ri ki masih te ka tahi ka long ka ba la ban ni piang barang maka BJP ka khang ban bam da masih ba David dei ka kade ka sin menengkong ngathrai ka BJP ma bahkan paniang adu ndri phongut ki kandidat hakani ka election MLA hakani ka jela jungi kan te nakini kin ndri phongut ma kat no ka expect bahkan job ka BJP kublai sibon kade ka ba pikeli cingkeli sepang babalai ka BJP ka penyang rupungut wengan batai spai pik jingmut jongka ka jingmut jong ka BJP ba ka penyang rupungut ka lomba hakini ki sans nem la ne pras nem siteng ba ka BJP ka sensyara Delhi ba ka BJP ka dan hastit jangi hapdeng ka jing ya rangkat kumlo ban pen sengutho ik pai ba champang ka parti BJP haman la ka constituency ni don ki nong bot ki jongi ila don ki member jongi kum ki member BJP hot kimla ban don shibon hado ban job election ndre kila don mla ban len ngila sengti ki mandal ya ka office ya ka kam trekam jong ka constituency ba per ngila seng ngila penlong ya ki te ka we ka lamba kitu ki member jongi ki banan haki constituency ba per ngem kwa syo yaki bakin le thep bor
Siya kaway pat kapati naman kapor tebot kinapa ni tabi gibot jaki. Way kelong ba bara kibal along member jang BJP kin tebay house ball jang lotos. Ta number 1. Number 2. Number 2 kadai piang kanungi expect. Ni penyang ro pungut kumpul tekal parti ngimang ngencap ro pungut ngaplai ke jisya berkemamla ro banlang. Te henry ke ai pat ke bangi mud ke bangi expect mangikum kiayu kelong ba. Ngin persyang ban yo lada kumno ru khatsan seat khatsan ngut ki MLA na barakhat ke state ke ba ni penyang. Hatul ada ke BJP kayo khatsan seat deh. Kalala ane menyalam mik sarkar. Hot lala kata kalong. Da ka ba ngitip ba ka mekhalia jongihi dala ka jong ka jingmi ka bangin ang ka extra ka jingmi ka ba ka palat na ka nganong kumno da ten kasi kalong ba ka jingmi na ka mekhalia jongihi ngimdai ka stik ka badan jingmi dala dihi ka ba syania bai bara nak sarkar keme hangni watang ketulap ro ka jingmi na kita ba per ba na ka stik revenue kalong tang tulap sarkar ro tenteng thabdu bara hendak ya kebai dei bat ki ban kakam penroi development lasani abai ngatai napa sarkar keme tengah tharai ki perlok jor ki ba ya jot lang ki ba ngilak bani trelang ru kin long ki ba sumutup hai kata ha ka ba kin ailat be ka BJP ba kan yalam kenang ba ka jing poi jong ka pisah kan kamlong ka ba kambon namar belai lada hadalhi ru BJP hamni ru BJP te kata ka jing syania ban phak pisah kambon ya ke state changi kan long ka ba yai bai Piong khatsan ngut deh. Kelak biang makan yalam mik sarkar. Dan ni kinong yalam ke BJP ki bawang batang san rengut ru kila la penyalam mik sarkar ban simti ban lam nak matin. Hatu haka coalition government deh. Ni sotu baga parti ke ba job kambun kan deh maka penyalam hakmat. Hatu kata kalak banlong berada ke BJP ke job san rengut kan yalam mik sarkar. Kita kiba keren ya kata ka formula bakin apply nga kong uway na ki candidate babal adon slam ha pa parti ngam da note han ban counter act ekat heleban ban keren ya ta ba keren wo rei nga su iba long ka ai bang keren khatsan ka mo ngila ban yo shi phau ngila ban yo khat wei ru tang ba ka ching ka target ka ba ka kong ka parti na dalir ka ai ka long ba ki keren da kata ka bang ong tu phareng double digit ndek so single digit idai ban kot double digit kata dia ke target baka ka ai tril rekawan single digit kumno kinla ya kata ngatrai kapor kan batai lesi ya kata jingkren ceki weipat ki partimen dan ki candidate ba ladang yo tangsan rungit chna ladang yo kata ngatrai kapor kan sabatai mentat te ban batai thani kata ngasno kam ngam dadai than ban ngam sungla ban batai ya kata Te ba debit deh. Ke BJP ke dia seng ke ba jupun bena lupa ki kertong menteri rang ba wadi prime minister ya kan ni set kali bin ki yalam BJP berabor ma hagi we jalan dai kapan bena lupa we benlong menteri rang ba ada Fiji ya kan parti jungi we benlong prime minister la Fiji ya kan parti jungi balai hame khalia ke BJP kamnut ban bena lupa kan ba ta de neng unong yalam jongka la jia pajba ke je de BJP pi hoi ka chingkli pi galong ka ba dei dan rei hakaji ya perkat kam jongi kecing penbena lepa ya candidate chief minister panong no uban yalam ya ke state hagwe ke state hot la le ya ta rei hakane ke state jongi balai ngim patla ban penbena ya ka kalong ba ngin hab ban su tho ngila su tho pa baka kandon ke coalition government. Tila dagi penbenal pa menta kalak penban bandon ke cingdo nong hakaba yauta bagi penbenal ese kiwait parti kimmon lane kimmon lepa. Tikum kata ke cing penbenal ke nong ki kamlong ke bah na ke menta ke parti ke jongi ba na menta ke election. Te ni sushania be ndala ya job
ndalaya job te lada ngi ibit yano ngin ya keren lang haka taka komiti jong ke coalition partner ba let's say kila budget uway na preng ka u MNA ba job jong ke BJP uba kibai ru ki ya pediang Hoi. Toh ngan keren sakawai kamat mo. Kidan bun ki isu mo ki ba sakut akan ni jela jungi deh. Wat kani ka ying darbar thau an ka dep sim ka resolution mo. Kum ka ILP, kum ka tin kasi ka le da resolution po assembly. Hendrai ka sakut ang ti po Delhi. Hatu pi kum kinong yalam jong BJP nak ni jela mo. Pi sim ne am ya ka benta pada ban push kin ya ketika sarkar BJP to hapo Delhi bahkan penurlong ikini kijing angnut jong ka Meghalaya. hakabete bat kini ki resolution belapha na po ka ying darbar kila de pha substem galakut te ni na kanyang chong ka parti la dengewan hakabot in syong perkat kano ka bangi dai ban push kano ka bat ka bangi dai ban push kata te ngam kum u breu chong ka parti ngam kwat than ban kren hendrei namar ba kasan snem kam la ban ka pi ka ek san snem kam la ban jia ti la dengin wan da ka wai pat ngi form da ka wai ka government in ha ban syong baha ban ya pleu jingmut ban ya tir ba katuk resolution ba pa manswa kadai bagin support la nengin wen no ya ka la nengin hab examen ya ka kata tengin sampai 14 promise sokar utmai Kadon ka jingong deh. Ba ya kan ni ka sarkar NDM ta ni. Kadai ka BJP ba thau. Wan thau himanta na po Assam. Man penyas nrop lang. Ti hagi ni gijing ya campaign election bade kami ka jingong ba. Ka BJP le kadai ka basu wan sno ka boss jong ka NPP. Hatu ka long no fis ka ba kadai ta. pi haka sensyar pa iba ni singotho habangim wan haka habangim yo absolute majority ban snai ek sarkar ngin haban ya sundrot lang habangi ya sundrot lang te kabamot bana kani baladep la ailat ya ka NPP bahkan yalam ya sarkar hot ngap diang ya sisya bana po Assam kilaya ngilaya kren kino ilam na Assam pada Delhi ke bakam tam u pius koyal ru u dei we na preng ba don mentab haban kumno ban ya jinlek kumno ban famin sarkar la ailat ke NPP da ka ba ngi perkhat ba hapok cingilam cokerat ngi perkat ba kat karniang ke jong perno sang ma ubla pau baharin dia ba kon jong uru lese undan ka cikit klik ka ba kambha palak ban yok pa tre ha bangia tre lang pat na ka por suga por ngi i penban ba kanang slam i perkat ba kanang ba bang re kanang slam kanang thang ba ki pai ba kinang mat i jing kata kadai but ngakwa ban ong sundan kum ke parti pat nim lami itu kubor bang ban wen nak ka kenhon sarkar re bangin wen par ngi ipat dak wai pat kalat ke ba la ban pom ya government ke ba kambha ban ya ka ba yu tengi la shu penkut no ya ka jing kular ke jongi ban penek san snem bat kala ne te upat ba unlong ubastat ban pet ya kani ka cingalam jog dari NPP. Ni so thu mo ba ka BJP ka ya telok bat ka NPP haka NDA. Bat ka don ro ka tu ka kan hon po North East mo yang kisang gidan lang. Ha Manipur ngi ba hadin ba ka BJP ka yo ya ka bor ban sansyar ka labrat sarod ya ka NPP mo. Kai ka banjia ne po jala jungi hato ka jinga dialog ka NPP ba ka BJP kadang i don ne kala poila la kajong na Hi haka politics ka cingya dialog kan batai ndala dai ka tu ka por ka bangin yes ka dai la dai ka tu ka por
kaba ka kepenyan ka kapor kan penyan ka jing ya keren hakaba kumno ngin ya trelang na ngin na mitrelang lakut san stem menta kani ka stang biang ka kumbang keren mene kaba thambai kan snang bat katangin pet ka kum ka jing sha chong kapor. Okay. Te ba David Shuawan penkut dai. Haki san stem meladep. Bad haki we perkis nem dai ke BJP ke Jawan Ra ke ka vision dokumen jokang ban pani. Kai bakan le nam tak Meghalaya lada ki pai ba ki jet ma. Te kan hi ka por ka ba ka BJP ka kam le singa nong kal air BJP kam sawa ban nujor bi per election. Mataus nem ka por ka ba kal air jok BJP kam sawa ba. Ki ta ki vision ki ba ka BJP Kawan Ra shak pai ba kin lada jia bi pai ba ki jet ya ka BJP ke ni jala. Kublai Shibon haga bedai bat kebisan dokumen kani ke bahala dat release mensisni da u Presiden Badan Burom jangi chong National President CP Nada hangni lada babaro kinong Meghalaya ki khasi kinong songshong Meghalaya ki pulis sisaya kani kebisan dokumen jong ke parti BJP ngatharai kani kebisan dokumen ke bangi thok kadai kalak ban penkelaba mut la ban sotho badai tang ka PGP ka ban ra ka bala ban wan ra ya kata kejing kwa ba kejing trang ga jong dinong song ka Meghalaya la no ngi yo I ta ka Meghalaya ka batmai ka Meghalaya ka ban bor bat ka Meghalaya ka ba itnat sisa kumba ublai ula ai ka idon hangne bon ba ki skim te pinyat pule pe idon bon ba kiskim ki ba hagbere ya ki kentai ki ba loksho nakshi cha la pan ke war hajar sibnai kamtam ye ki kentai ki ba yo khon nang ta ya ga jing hapade ya ka pule dang lele pi na do kg hado pg ya ki kentai ngin kam ailat ya ki kata kadai ke ba na ka ni ka vision document la ayu ya ka te hakani ka mission dokumen chungi ikwa ba ban empower si saya ke Meghalaya lada mengingi wan hakabor bani lat bat sinsar te tambat sius na bete ngaong ba ngimla than ban penon kam ya ka te kata ke de ke ba mangi ikwa ba kinong Meghalaya kin ailat tang si sin ya ke BJP bakan sinsar maka kanilam maka ha ka coalition itu bakan non coalition tabak dang yalam mangi yapter dayalam de kiway long ihap snot bomba ong to NPP bingis not tamat balai bala ilam ma ute ni ihap cubut nadin mo ne la dayalam magipat ngong chief minister ida la dayak bade chong BJP ngong IP ka connection bat ka network ka bana ka state bat ka Delhi ka don ka JPR sebenang secondau te kata ka dei ka ba ki pai ba kiran kam ba so tho bat nga ai ru I kibreu haka babon ma konstitusi kam tamasor ki da so tho shisha ye gani namar balai hadin bangalik yeng surum seneng kiong ba la ngia atau keje keren berkhoj mentang idon kam ban yasno bat ka kme ka balak ban haja yangi yin yasno bat ka kme ka balak ban psa yangi namar ban inget haka ayu haka nongrim ka balong ba development ka create employment ha nangta investment ru kawan ra employment bat ka thong ka ba ka BJP hi ka yen kata kalong ba ngin persian ban penduk ya kani ka korupsion babsap ka balong ka jingpang kansar ka basel kai tam ka bala pentelot pensuai ya ka Meghalaya jungi ka bangi ba ka ba blem lasna ka pangyaka Kublai Shibon ba David ya ka por jang fi ma. Sasin pat nga kublai Shibon ya pi ai ba ublay undon ka lembat ka ni ka channel ko jong pi bat ka Meghalaya jongi bat ki breed ba sham haka ba ublay unda penshai bat unda pensngotho ba ka election kam day ka election kam day bangin kam kaya ka election ka day penban ya ka day penban ka sngi jong ka bor jong ka jing bishar kumno bau undi unang nikmat baladep ule bat kumno bangingin lek kmat kublai Shibon Kublai.